Bakhuid tong induai nagabinda kong riolinda lingdo bad instant ya ka chemoterapi la shai ban train korku kordo bad pen koit yai tuai ru nagabinda boosting roy lingdo marshilong ba inia jengkoi jengkia Spark like a sock. You play dragon radu nongbu Bakhuid basuma yangi You play dragon radu nong bu nong tau Bakhuid basuma yangi Hak kateng ukpa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong trai jong iu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lambat kajing isalog jong men sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Ngiyoro yu Jesus, ngipanan borom yu Jesus, ngiyai kajing kublay kabakarpang bad kajing mane kajing iu namar kajing bha namar kajing sabun namar kijing e kajing kerku kabalo thasei ha kajing im kajing iwe paiwe kerpang e ula ri la sumarengi ula pendap ula penbiang yangi ula pej ula khmi yangi badul ai ya baro kajing don kam kabamanga maping don kam ha kajing im jungi baman la kasngi kohan men ko para sa chisenu try lang bagan e kasngi ke batmai u khot yangi ken banwan kham jan shu kerpang e bangila ban i ya kita kajing im barem jungi Bangin em kajing em ke batmai da kajing i no na kajing kala ke bamut kajing i na kajing em bapom kat bangin apan kre na ke banta ke Christmas kajing wan kajing u ha ke perthei bat ha kajing em jung i wei pai wei ko han men ko para leng ba kajing tho ke Bakhuid utrai u khot wer yang abade pi bangin nang la shu ban em kata kajing em ha kajing sngew red Ujisu haga jing Palei kabamanta ka sngi kerpange haga gospel wa yangi kata ka example kana kusa jong ka jing em jong u Yohanes Baptist bama u panrid ilade hadu boang ba ngadang dei banduna susu hanrei utrai udei banang kham he na kham san nang kham krau ha ka jing em ko hanmen ko para mangama phiru kumju ngidei badon kata ka jing snguret ha ka jing em ka jungi den mata gadau kat bang Iwan ban yang hakmat jung utrai ban terua lani ban ai ke jing duai jungi lengba kan ka Eucharist Bakhuid token ngin khmiit ngin puson yala ka jong ka jing em ai bo trai un map ai bo trai un sait khuid no ya baro ki pop ki sang ki bang ilale bar kumjuru ki jing mong ba ki pop ki wan ra ha ka jing em ka jungi ngin puson yala ka jong ka jing em ban ngin pen map no trai na ka banta ki pop ki sang na ke banta ki lat ki let ki tam ki duna ki bangila le ha ke jing em ke jongi nga pla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangila le pop shibun e da ke jing perkhat da ki tin da ki kam da ke jing le klet da ke jing le pala jonga da ke jing le pala jonga da gijing le palat bakrawe jonga namar kata akarpat ya kamaria Bakhuid kabaya isa katei soti ya ke angel bat kurukut badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis ne yangi mandalama bigi pop jongi unyalam yangi sha kajing em bom jukut amen Dragon rat goblay Isne yangi Dragon rat goblay Isne yangi
Ngi penem yangi Trai kan rat go blay Sngi Trai kan rat go blay Sngi Kristo mam ko Kristo ram ko nong penem jangi penem yangi Tongin ya duai Nhai Kejeng kwa kejeng trang kejeng angnut Bat kejeng don kam kejengi iway pa iway Ha utrai ublay trai kanrat Ba unang peit nang kmi unang rui nang sumaringi kerpang Unang krusyan ngi bangilaban kejeng kababha Ngibu kejeng duai kerpang na kabantag bapang kabasitam Bat kumjuru kejeng kelak bamod kinong pop Topan ki ia kidanut jongi ko trai ban pan kre ya kilanti jong ukon balakha marway jong me knang ba da gajing wan jong u en syam yangi ki ba bet ban sakri ya me da gajing mut gajing prakhat ki balapan khut pan suba daw trai jong yu Jesus Christ ukon jong me uba imbat basan sha rengkat bat me ha gajing yalong kaway jong man semba khut ublay junam la junam amen Kajing puli na kakitab u Isaya. Nga utray ublay jong pi, nga bat yakakti kamon jong pi. Day mga ubaong hapi, wating ay, nga ngan sayarap yapi. Wating ko Jacob, kuwi bapli, kupait Israel, ngan sayarap yapi, uong utray. Unong suspa jong pi, ulong Bakhuid ke Israel. Hakmi, ngan penlong yapi kakor teliat, kabatmai, kabanep, kabadon kibanyat, pinteliat yaki lumba, bat penluat yaki, bat penkala yaki lumrit kum uskop, pin sape yaki, bat kal kan rongno yaki, bat ke eryong kan sakenting yaki. Tipi pin sasyat kemen ha utray, ha Bakhuid ke Israel, pin sayo burom. Haba kibaduk, bat kibakarduk kiwat bat don bat utli jongki ulaterkong da kajeng sliang. Nga utray ngan sajubab yaki, nga ublay ki Israel ngan ino yaki. Ngan penmi kiwa halor kilum lendum, bat ki liu hapedeng kitem. Ngan penlong yaka rikenja kapung bat yaka daur kiang kitelong Ngan tong haka rikenja kiding kedar, kiding shitim, kiding martel, bat kiding olip. Ngan penkilang haka rishiap, ya uding sepres, uding juniper, bat uding kse, baki brew kindup yo bat kintip. Kindup itu bat kinsngau tu lang. Bakakti utray kalale yakani baro. Bau Bakhuid ki Israel ulat hau yaka. Kaktin jong utray. Isango yaw lele. Samsi spa sapusan nambar praspa dripusau. Praspa dripusau. Yai pendan buram yamin Kublai ko simjonga Ngan kerku kerteng jongme Junam Alakas ngi kerku kerdo Gentil kerteng
jong me Kappa ba me la le Jing palang jong kahima Ima jong me kabong jukur Me men sen sha juno Awang barkaburon Kosim jongi Ngan yai pendon buram yami Kukwe kosim jonga Ngan kerku kerteng jong me Junom junom Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. To penjawi ka hukum ka umjerna jerong piki peneng piki lo to penhabi ka ku muslab to ka kendau kanang endup sei ka jing penim. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pulai naga gospel Bakhuid kat kum Matthews. Kaburam ame kutrai. Hakata kapor ujisu lakren hakipaj ba. Shisha ngong api. Bahapdeng kitu kibalaka nakikentei. Padmi uwei ubakam krau ban yau Yohanes Baptis. Penban uritam hakahima beneng. Ukrau ban yau. Nadu kisngi Yohanes Baptis hadu menta. Kahima beneng kelasya thambor. Bad kiriu tham bor kikni ya ka dakabor. Na babaro kinong yatulupa bad kaan kila yatulupa hadu kapor Yohanes balada pikloi ban pedang yaka udai mauken u Elijah uban sawan uta ubadan bor ubadan keskor ban sngap to un shashkor ka gospel jong utrai kajiro yame ku Chris. Kohimen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Kadba ngidang puson bad ni pinkre nagabinda ka jingwan jengutrai nagabinda kaneka ayum advent haka mangi puson jilliu shapangu person jengu Jesus ngidon kam ban pendimai na dong shadong ngidon kam ban sautu yaka jingkraw janga jingwan utrai haka jingim jangi Kabayade bat kane ngiyus ngaw naga kitab Isaya nongya tulupa bakran syai kadar utrai uble ulang Bakhuid bad ulang Bakhuid barabor naga bentaban penbiang na dong shadong naga benta jangi ulang nongsius pa Bakhuid lada urung hapo jangi lada utrekam hapo jangi lada udon hakane kamariang baro kene ka jinglong kan kala syaga jinglong jongu Chris. Badai na kata kadaw kabangi puson halor ka jingwan jongu Yohanes Baptis u Jesu hi ukren ba ulong ubakam karaw namar shimlapen kare nagabinta kino ki nungyalam politics shimlapen kare nagabinta ka jingwan jong kino ki riu kraw jong kane ka parte penpan ulap pen kare nagabinta ka jingwan jong uble namar ulong uba pen kare nagabinta ka jingwan jong uble ulalong uba kam kraw but kumjuro ngilaban soto haba u Jesu ulak kadaw yaw Yohanes Baptis nagabinta jongi ula
ulam mod bad ulalong ubakit ya ka kameram haka jingim jongu. Ulakit ya ka kameram. Uyanis baptis uladon ka kameram ban pendep. Ublay upa ula penkamdi halo jongu ya ka kameram ban yalap syapang ujisu ban pendip ya ki brio ba ensa wan unong penim unong siuspa ban penim ya ki brio. Badula perta katkom ga jimbata jangka baneng. Bad shimla pintam eye shimla pindona eye na kaman uble ulabata ya ubanle. Bad ulalong ubriyo hok ulang ubriyo bakam kraw ban ya kino ki briyo ba im hagata ka por na marka nega daw. Ulakit ulapet binia ya ka kameram ula pinda binia ka kameram bad habade ka por u Jesu wan ula kenran din bad ula ailat yawu u shakri ba pindap janai bad gitip aka gospel bon gi jaka u Jesu kran chapangi shakri ki shakri ki ba up yawu kenrat ban pindap ya ki kameram endaladap ki kam u ailat yawu kenrat ban senshar ban le ya ka badon kam badu Yanis Baptist ulalong u shakri ubahok ubala pendap janai ke kameram minta ula ailan ya u Jesu ban le ya ka badon kam but kumno ni iwe pa iwe ngilaban long haka jingim jangi haba u Yanis Baptist ulang ubakam kraw kaya ka kerdan jangi iwe pa iwe hato ngidon kino ki kerdan ban pendap hato ngidon ki kerdan ke bakam kraw ban Yanis Baptist haka jingim jangi hoi ngilong ki bakam karaw ben yaw Yanis Baptist namarba ngilong ki bakit yaw Jesu barabor namaru Jesu usyang usa hapo jangi kane kalonga kubo janga Christmas ru ka jingkoloy jango ble ban syong sa hapo jangi ban kindi burom ya malla pa iway lemba ka jingim jongu lemba ka jinglong jongu dai na kata daw u Francis de says Bakhuid u crunch apang kane ka pang barabor ban em badu Jesu ha ka jingim jangi kumno ngilaban em badu Jesu ha ka jingim jangi kumno ngilaban pin kraw yaw Jesu ha pot ka jingim jangi uno ubriyo kano ka briyo bakoloy ban embadu Chris ke pen kraw ya Jesu ha pojangi habang pen kraw ya Jesu ha pojangi ni kalalong ki brio ke bakam kraw ban yaw Yanis Baptist namar Yanis Baptist ula pendap ya ka kameram jongo ban yalap shapaga jingwan jongo Jesu mangipat ngilong ki bapediang ya Jesu ba id ya Jesu ba yo i ya Jesu ba yo mar ya Jesu bad ngi em rengkat badu Jesu namar ba ngi em rengkat badu Jesu ngilong ki bakam kraw ban yaw Yanis Baptist haka jingim jangi ladang is ngoto kane ka pang haka jingim jangi ngin stang ban em ya ka jingim ki bakam koin kumbang yes ngaw na ka kitabu Isaya nung ya tulepa uble ulong ubakoy bad ulong nung siuspa upin mandur ya kieke baro nagabenda jangi minda lemba jangi namarba u Jesu shang usa hapo jangi ngide ban pen kraw ka jingim jangi haki kran ki kana jangi haba u Francis de says Bakhuid u kran shaka jaindi shandal ulalong ka kon men siam jangu ula ong kokon to ya ka kerteng jangu Jesu haka donur jampi bad ai ba baro ki kam ka bapile ya ki tin ka bapikran ya ki jinglay ka jingwan jambi ya ka jingim jambi baro ka we ka pensyong nongrim halor kane ka pang halor kane ka bor ka bapila to ha ka donor jambi ngide band penkra ya late ban pidiang pura ya Jesu ban penkala ya ke baro kabangito ha ka donor jangi halor ke baro jangane ka perte da ka kerteng jango Jesu kenamba ngi iwe pa iwe
ngin kalalong ki bakam karau ha ka jingim jangi ngin kalalong ki kun ki bakam karau ha ka jingim jangi ngin kalalong ki ingasem ki bakam karau ha ka jingim jangi bad habangi pen kre nega binda ka Christmas ngin pen kre da ka bas ngutu ya kane na maru jisu shong ha po jangi ngi baro ngi pen riam ya ki ingasem jangi lesengish na shmoid lesengi wa ya ka klur kine baro kide ben kadau ya ka parte ne pen bana ha ka parte wan haki inga sem jongi na maru jisu shong hapo jongi u jisu don haki inga sem jongi u jisu don haka donur jongi bad gila pen kreba na ka binta ka Christmas ai ba kane ka mas Bakhuid kanang yarap yang iway pa iway ban pen scam ya ka jing don jongu jisu knamba ngi baro ngin kinlolong ki bakarau haka jingim jongi jisu be id karku kardo yangi pen sle yangi pen kandang yangi ba ka jim pen kare jangi kan perlong ingi ke bakam kerau menyau Yanis Baptist ha ka jingim jangi namar ngi pen kare naga benda ka jingwan jame ngi pen kare naga benda ka jingka jame sashasin ha ka donul ha ka men siem jangi karku kardo ingi pen dimai ka jingim jangi pen kala ka jingim jangi pen koi pen kia ingi naga jimpang naga jing shitom jangi enyaro ya utrai Jesus Christ Trong ngin yeng ngin pala la ka jong ka jinget nganget Palei pa badan bor barok long tau ka beneng bar ka kinjau Rao Jesus Christ lumaway jungu Utrai jungi ya balapun noman sim Bakhuid ya balakana kamaria te sati ya bashala ben hapo Pontius Pilatus la sanar pnayu la ya balatebu la ya shkibiyab ha kasngi ka balay la mipat ni bayab wala kiu shabneng usong sakaman ulay pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki bemet ki bayab ngay daw man sim Bakhuid hakabalang kathalek Bakhuid ha gaching salok Bakhuid ha gaching mapi ki pop ha gaching mipat kado but ha gaching embom chukut amen Lai spa nyum kuntai. Yang go payu batlem medu kuno baraknya cinterwan ai gurame leba imba shisha yang nama Berkuasa dan berkati berana marga jengko kumai cemeng ila pedang berhubungan terwahang dan suatu juga dan jauh long berkuasa dan berkati berana marga jengko kumai cemeng ila pedang berhubungan terwahang dan suatu Toduai ko para baka jengknya jenga bacung pi kan long ba pedang hunak ma do bleu pa badan bor baro jangan kenya ti jengpi na kebenta ke jengi ro bat barom bat keteng ke jengu ka jeng mento yengi bat balang bako jengu baro kawei to pedang ikerpat ko try ya ke jen ai sngo bha ya ki bangi la lumlang na ke jen ai basbun jongme bato ai ba kata kabangi terwa hang ne hasla prathei kan kala long yangi ka bainong jonga jingsus pa jinom jongme daw Chris utrai jongi amen utrai don rain card bad pi token to yalaki danot tong nang utrai blay jongi dashisha kalong basong hok bad kabade kadai ti jingi bad ka jing pen em yangi Haman lakapor bat kajaka banai ngu yami
ko kan rat ko pa Bakhuid ko blei badan bor bat bom jukut leng bau trai jungi uchi sukres uba ha ka jingwan banang kong jungu ula shim yak jinglong breu bapo jungi bad ula pendep yak saindur ka ba melamang nadu menchua bad ula pli na ka banta jungi yak lenti sha ka jing em bom jukut kanang ba ha ka jingwan ba ar jungu ha ka bor bad ka buram ngi kiba menta ngi ap khmi lenti yakata ka Sngi ngin la ban penyang yakata ka banginut ban kermen ka jing pen em balakular jong me bad namar kata rengkat bad ki angel bad ki ar ka angel ki khats em bad ki hima bad baro ki paj belen bad ki bor jong ka beneng ngi ruai ka jing ruai ro ye me bad ngi pen bana klem sange Bakhuid, Bakhuid, Bakhuid utrai Usim dan baru Palei kipan Meneng bat pertai arwalam Kajing ya roh sana Usana syajong tam Palei sana Kajing ya roh yutabawan Tanam pada kerteng utrai Meneng bat pertai arwalam Kajing ya roh sana Sana syajong tam you Palei sana Dasisha melong Bakhuid ko trai ka thamei jong ka jing khuid baro namar kata ngi kerpat ya me to pan khuid pan kentang ya kine ka jing terwa jongi dag bapha ya man sim jong me kum kam jer halo jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula pediang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu ya me ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong to shim bato bam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi ha kaju korkom endalala ya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ga jutang bathamai bad bom jukut ya keba enpen me na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta kajungmap ekipop tole ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngait Kata sin bangi bam yune upu Bangi dila kane kakuri Ngipen na kajing yap jong me kotrai Namar kata ngi kibapan menta ya kajing yapat kajing mi pa chung u ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar mlenyew yangi kibabit ban yang hakmat jong me bat ban sakri yame dag bas ngeret ngi karpad yame bangi kibayo banta hakamet bat kasna mukres ngilong kiba lapan itali kawe daw men sim Bakhuid
Token mau ko trai ka balang jame ka bala priang hasatala ka parte. But to pensionaya ka ha ka jingit rengat badu Francis pa Bakhuid jangi ubil bet marwe nu bishop jangi but baru ki lingdo but ki rinium. Token mau lemru ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yoti ada ka bakermen ya ka jimmi pat. Badia baro ke bala klat no ha ka jingit ne jamme. Topdiang yaki shaga jing shai ka kamat jamme. To isne yangi baro ngi karpad yame barengkat but kamaria te isoti Bakhuid ka kami jango blai u Joseph Bakhuid kurim janga ke apostle Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid but baru kiri koin ke bala pen sobha yame pateng la pateng nillong ki babit benyo bin dalem haga jingim bam chikut but bangini ro but pen don buram yame da u kun jamme u Jesus Christ. Dau lembadu badhau kalong hame ublay pa badan bor ha gijingelong kawe jongmen sim Bakhuid barok ka boram bad gijingero junam la junam amen. Kumbalah hukum yang i daw nong penem bad kumbalah hikai ngi dakstin blay ngi nod ban ong kok pa jungi ubah habneng kalong ka Bakhuid ka kerteng jongme Kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendau kumba habneng to ayangi mata ka jungbam jungi ka bahala ka sngi patama yangi kerengkang jungi kumbang rugi ma bike balas ne yangi padwat yalam yangi sha ka jingpan shoy henry to panla yangi na ka bas neu to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jungme to ai jing suk jing sa nya ki sngi jungi Kenang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabo na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ka jing kermen Bakhuid bad ka jing wan pat jong nong penem jongi u Jesus Christ Namar ka jumi galang kaima ka jumi ka bor ka buram chunam ko trai Jesus Christ me belong haki apostol jome ka jing suk nga iya pi ka jingsuk junga nga aya pi wat pet yaki pop jungi henry yaki jingai jong kabalang jongme barha ka jings bon jongme to ai hakai ka jingsuk bat ka jinga tale ka wei kat kum kamon jongme mame ubem bat basun shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan berbor rengkat bat pi to ngini terwaya ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat pi Hak mi kulang brod jong oblay, hak mi bakidno ekipop jong kapratay. Sukito yagi balakot, shakane kajing kawai jong ukun lang brod. Kokan rat ngam shong hok naman rung apo kaying junga, hanray shuong tang naktin kaman sim junga kan sakya hi. Kami berkas nam Chris, kami berkas nam ini, shaka jung im jukut. Amen.
ngam ngan chu ne qua chính đi ya jing ya me la te se ba ching is nay ngam ngan chu ne wa jin di ya jing ya me la te se o jisu be je hakana kapor Bakhuid kapor kencang kama melawan rum ha kajing im kajingi ha kadanot kajingi ha kajing im mensim pada kajing long do kajing long senam kajingi ngai kajing sngu ngai kajing ro ngai kajing kublai ka bakar pangkein namar kajing don rengkat kajume bangi kapan klan yangi ka ai borengi kanapan kraw susu yangi banginang laban pan kre nag banta kata kajing wan kajing me ha ka prathei bat ha ka jing im marwei jungi jisu ai boreng iken krishan yang iken ya lambat kedaulan ti yangi pamangi ngila susu ban pan kreb ha ban iken du yemi ban ya shem ban mi ban ya long kawai ban mi leng ba kata ka jing walong breu ka jung me ko jisu be ha kanek khutbat giwan rak ma jung me ken baro ki bapang ki basitam ki badang sha sumar ha ki hospital bat kum juru ki balawan pain ak hospital bat kum juru ki badan haying asem ki bom yolat ban sumar lani ki bom tre ban pha sumar ya lade han roi da ka bor ko jame ko tra jisu men ai ki ka ta ka ching kot ka ching khia leng ba ka ching kta ka chung me leng ba ka jing long breu ka chung me ha ka ching em chung ki jisu ngi wan rak ma chung me ken na ka banta ka jing kelak ka bomot ke nong pop kerpang ki to ka rang ba ke samala sengrang bat kan thei ki long kmi ru kum chu bat ki hep ki baret yolesi ki basate mrau ha ki jing sneu ba per jong kanek prathei ba ki laban ino ya ki to baro kenamba makiru ki laban yolong ka wei rengkat ban ne ha ka Christmas ka Bakhuid ko jisu iwanak ma jume iwan manai ti la de heme shimti yangi ai boringi pan klan yangi ko jisu ngi kwa ban yolong ka wei ban me ngi kwa ban em ka jung em na ka banta ka jung me jisu ngi ai ti la de heme jisu ngi ai ti heme ba men shimti yangi ba men pelong yangi ki jong me haleluya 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 to ngin ya duai to ai ngi kerpat ko try bagi jing maya ki bangi lapan menta kin mentoy yangi namar wat menta hi kat ba ngidang yaj hapdeng ki ki baduno mehika yangi ban it ya ki ba kenca beneng ban bas kem ya kita ki banne daw Chris utrai jungi utrai don rengkat bad pi uble badan bor baro unkurku ya pi ukpa badokun badaman sem Bakhuid tolai suk ij basakru utrai dakajeng ij jong pi mar keliang is ngamu ya ble Nambar nhiều
Buram, hau pa barakun mensim Bakhuid, long ba menikong, jumta terabor, junam la junam amen. Enyoro yuk trai Jesus Christ, junam la junam amen.